Uan ukan berusan, kia long laingut kisi perlok ki baya itep mensem hadu kata-kata. Bat kia syong ya saha kawai kanong ba kabai tenat. Kini baro laingut kim juya klat, bat hangno ba kia let yawan, kia let lang, kia wan lang rengkat-rengkat. Baro laingut kia wan na ki ying kisem ki bahaya bahain bat ki bakrau batri kumta syano ba kia let kia wan ki jus ngotenat baniariam da ki ju ki jingriam. Hak wei kesngi kelejia rengkat baki nilai ngut kat baki dang yat kai harut jong ka keper kis liak kilayu iya ka kuns baka yat kai marwei la marwei hak keper sentiu jong ka. Kani ka kuns kalalong kababhabru hadu kata-kata bat kadur jong ka kumbada ot bat haka ju kapor baro lai ngut kila syojing yaka. Henry baro lai ngut ki kan jelang hala kadunut bat kim yapan pau iwe bat. Namar bakalalong tangka kun marway kan long kabajuat ban sngot hu hangno kamonjong ka kadam bat hano ka jing ka syo. Wat la utlai jong ka jing along lok uskam hadu kata-kata ban omdon uweru uban playa ka jing shisha ba ukem jing ka. Kop kibure hala ki jong ki donut klam da saham hano ru. Laki khana khade ki jongki ki her priang syaka perthai baro henrei horket hordang padyang dang kim jukran syapang jongka kuns wat laki pun kentang ya ka jing namar jongka. Ha kawai ke janmit kini laingut kilai syongkai harut kawai kapung kabai tenat. Enda kilai keren ya khana ya kane ya katai. Uwe na pedeng jongki ulabu ya kane ka jing terwa bat uong. Lok let's say kalau day kapor yang i bangin da jing bruno bat shwa bangin pendep ya kane tungin ya syang pertheno shisnam ban wat ya la ka jong ka nusep bat habakut jong ka snam ngene wan pai pat shala ka jong ka shnong baro laingut kile ya hap menjur batang syupoi ha ka ying kila tayar ban let shala ka jong ka jinglet rengkat bar ka jingker ku kerdo kik mi kik pa jong ki. Hadin shisnem uan ulayok kan syaushi hajar tengka ha kalenti banwan pai shalashnong. Ula rung ya kawai ka yau ka bahe hadu kata-kata. Batnda ulayaj na kawai ka dong sya kawai pat. Kadu ula poi ha kawai ka dong bat uyos ngaw yu uway unong di ya kawai ka yit kami. Tet ula ong kane ka yit kami bangan dino tang ha kador ka bashi hajar tengka. Uperta badai perta kumne. Henry omdon manu bi ikwa ya ka. Uan ulatur syakmat batkat ba unang jan kata ka jingkwa thet ka nang jur hu. Ha ka bakadu ula ya ka pesa bat uthet ya ka. Une unong di ula bata ya ba kata ka yet ka don ka bor ka ba pala ka bala banyo ya ka ei baro ka ba ka don ujung ka kwa banyo. Uan ula thep ya ka ha ka pala bat bak ula ya la ka jong kalenti. Ukan ru ha ka juga rukom ulayo ban kan syau khat ars pa tingka batang syukut kapor bak ulawan pai shalashnong halenti ula haban yad lengba ka wei ka yeu ka bahe bat hamar pedeng jong kata ka yeu ula lapyo wei ubre ubat ruashlia tet shlia nganti tatno tang hakador ka bakhat ars pa tingka ukan ula tur syakmat bat ka kmat jong u kala syat ha kata ka shlia kun long uta unong di penom babe ban thetia kane ka shlia ka don ka bor bamayan haka bat phila ban her sya ka no ka do ka jaka tang haka shiklep mat lada pikwa pinlong uba don bok lada phithetia ka lapen ku uta unong di ukan ru uthet laka thet pat ulet ya la ka jong kalenti ushan ru ha ka bakut jong kasnem ulayo ban kan syau shi hajar tengka uru ha kalenti shalashnong ula ha banyad lengba ka wei ka yau ka bahe bat hamar pedeng jong kata ka yau ladon ubreu ubat ruas so mendong thet so mendong ngan ditat ya tang ha kador ka bashi hajar tingka kane ka jing terwa kala ketik ya ka donut ukan bat shisndon ula thet ya uni uso mendong long tau nong terwa udan kabor ka pala hadu kata-kata pitang syusia kendiat bat persma ha unu bapang ka jingpang kumne kan kendriano na udan kabor tang shisen bat penom yoru kumuni uso ha ka perthei ushan ru ha kata kapor ula seya ka pisa ber ula thet ya uta uso mendong bat bak ula jamia la ka jong kalenti
Baro laingut kila poi ha kapor kebabiang ha kata kajaka ya keba kila yakut. Shua bantia kila sedang banyak tuk hana ya lagi jong kijing ya syam jong ki hapo kata kasnem. Baro laingut kila ya thulut bakumno kilum pesa bat kumno ki penlut ya ka. Ukan ula trua banyak pechua ya kayit kami uan bat banyak wa ya lagi jong kijing kwa banyu i. Tehen rai nomar bakiadon kaju kajing kwa kaju kajing mut kumne kadur jong ka kuns kalapau hak ma jongki hak kata kayit kami henrai hak kata kayit kami iki syam bakane ka kuns kadon hap deng kajing tiapang hat mir kajing yap bad baki doktor kila ker saudong yaka henrai kimla ban penkoj yaka baro kila du jingkermen bat ki ap satang yaka por lano bakan dukut mensim haba kila yu iya kane uan ber usyan kila ong kan ngidei ban pen ya kane ka kuns lada long sakum nuro markum ta ukan ula shemi uslia jong ubat ula siang batang shiklip mat kine baru laingut kila poi ha kata ka kamratia ka kuns kane dok saban dukut mensem markum ta hi usyan ula sia ye uso mendong bat ula pensma ha ka kmut ka kuns hakme kumne ka pet ber ki khmat jongka bat ka yeng joit na bathia kum ka breu ka bom shim lapang ai ru ukuns bat baro ki bedon hangta ki ladap da ka jing lungo bat ka jing kemen rengkat ka jing sngongu ka ba omla shuban batai ki baro laingut ula penlong ka jing khawai ka ba kraw ban pendon burom ya kini ki laingut ki shi perlok bat kumjuru ban penpau ya ka jing sngongu yu blai ubala thaulat ban pen empat ya ka mensem jong ka khun jong ula pen benaru baun pen syong kurem ya kabat uway naki henrai umla apat banrai uno naki uban ay ya kakti jong kajing syong kurem yala kakhun jong ha kata kasngi ula phakot kerpang ya kine baro laingut bat bakin pen iya kadaw yano baka khun jong kadai hok ban syong kurem baro laingut kila persyang ban ya saj bat ban pen kesan yala de baki long maki ki ba de hok ban syong kurem ya ka khun nengkong uan ula sayala ki jong kinia kumne kus kenrat lada omde ke yit kmi jonga ka baya thu baka kuns kapang bat kadon hatmir ka jingyap nginom tip syapang kane bat yole se ka kuns kan jendala dep yap hadu kane ka klip mat ukan pat ula penyang nia kumne kus kenrat lada uslia jonga shim la yalam yangi kloi ha ka ne ka jaka ka khun jong phi kala la banyap hadu ka ne ka por khadu ushan ula se yala ka jong ka nya badu ong kus kan rat kan mentoy ayu banyu i bat ban wan hang ne lada kimla ban pen ko je ka khun lada omde uso mendong jonga ka khun kan jindala yap nalor kata kus kan rat uni uso mendong jonga udan ka bor ka batang shisen ban pen yanu bat hadin kata ulong ubom mentoy shu mula shashkor bat bishar benia eke baro kiba kini laingut kila ya saj bat ushem nda ula perkhat nadong shadong baro bakalong kaba sat ban ay karai kaba hok bat kaba penhun bakumta ula khot yu wei menteri ubastat ban ay ka jing bishar kaba hok bat kaba shongkun Une menteri nda ula pensya skor bahaya kinia ki jutang bakini laingut kila penyang ula aya kane karai ke bastat ula ong ko an kalong ke bashisha bat ke badai baka yit kmi jong phi kalayat ho baka kuns kapang na ka banta kane kis ngongu shikadai phi kis ngok men ban pen phaino ya ka shehjar tengka ka balong ka dor jong kata ka yit ka ba philayat het bat kis ngets kham ba phem shimla du na kane nang tau phai shi ukanda ka khmat ka ba phu samrkhi ong kan kalong shisha ka badai bo shlia jong phi ulaya lam ya phi baro laingut ha ka shiklep mat shadu shakam rathia ka khunsem nak banta ka neki khunsem ki pan pau ya ka jing sngongu bat ki snow bharo ban pan phaino ya ka khat arspa tingka ka jong phi kis ki nget ba phem shimla du na ka ne namar ka bor jong ka kadang sahi kumjo khadu uphai she ushan bat ong koshan ngatip bapi theti uso mendong shi hajar tingka bat udon bor tang shi sen hi ban pen ko ya kano ka jingpang
Kis ki pen pau ya ka jing sngongo ba phila pendon kam ya u nak banta ban pen ya ka khun jong ki bat phem shim la khen ya la ka jong kamala de paro na ka banta ka ne kis ngau bha ban rai ba philong u ba de hok ban shong kurem ya ka khun jong ki na mar lum da de u so mendong jong phi ka khun kanom jindala le se menta ka la thia langai ha jing te pru upan kot da ka ba ai khoble arta di ushan us bat baro ki badon hangta ki menjoria ka ne ka rai bat baro ki pediang baka dai ka rai ka bahok bat ka bastat ha kata hi ka la penlong ya ka jing penhiar senjat da ka buram bat ka jing men ka bakrau na ka jing thang jong ki umat ka jing yap sha ka jing men jong ka jing shong kurem bat ka jing risa ushan bat kata ka khuns nadu kata ka por kila shong suk shong sain hala ka jong ka hima bat kini ki perlok arngot u an bat ukan kila yat no yala ka jong kalenti klem da don kanu ka jing skau buk ho yala u jong paralok u jong ki perlok ka ne ka jing tu khana kala poisha ka bakot khub le she jarngo